Ka GNM School kabala sina kerpang na kabenta ban hikai ya ki khun samla jong kadong ban kathany kabadon ha kasunong paham sim nongpo menta kesngi na kaliang jong ba AL hek ubadai menteri ke sorkar jela ubadai pe ya katanat kakot ya khya ulawan hiar hi dalade rengkat ka jing senran lang jong MLA kanong po constituency uba Emerald Bonds im UMDC kanong po constituency uba Balajidrani i deputy commissioner ka Ribhoy district ikong RM Kurba UDM NHO ka Ribhoy district u Dr. M Mauri u Director of Health Services ke sorkar jela u Dr. Ewar urang ba syenong ka syenong paham sim uba Jedwin lengdo kinong ilam syenong ka syenong paham sim bat katto ka ni kinong ilam ba pokmat kathany kila edon lang ha kajingwan jurip jong une menteri ka sorkar jela ya kane ka GMN school na kabenta ban penlong quarantine center ha kane ka nursing school na kabenta ban yo penbiang khamba bat kham jana ya kajing sumar ya kibriu kebyo kem ya kajing pang coronavirus Uneu menteri ke sorkar jela ulapan pauru baya kane ka jeka hikai ban sumar briu lalej ban jurip na kabenta ban penlong corona care center menta shipor namar ka jing state ka jing yo kempang kibriu ha kane ka district ha ka ju kapor ula ongru ba on yele kat bala ban pendep no kloy ye ki kam ki bedangsa khnang ban yo ban plino ya kane ka nursing school ka ban long na kabenta ka jing mantoy jong ki pajba ka jela ha ka ju kapor ha ba persang ban keli ha ka baide pat ka surok ban poi sya kane ka jaka balabu ya ka GNM school na kaliang uneu menteri ula ong ba da ka jing sim khya jong MLA ka thany bat ka PWD department on pendep no ya kane ka surok namar kumba kalong hadu menta kane ka surok ban poi sya kane ka school kalong basniu hadu kata bat kampat long ban yat kali hadu ba menteri rengkat ki bipat ki bale jurip menta kasngi kilaham ban yat kejat Ula ongru ba kane ka GNM school on yele ban pendep bat ban plino haswa ka khat saw tarik upanai Agos arajar arpau. Ni sekolah ban persko ni ka jing sko ngu ka jungi ya i honorable minister bat ya i honorable MLA Yoshim Khya ban penlong ni ka GNM school kum ka wei ni ki corona care center ka ba ka kana ban plelat ingi bangila ban bu ya ki positive cases hang ni la don kam bangingit scam và da ka jing trish tom lang jong baro di stakeholders ki badan lang hang ni in la ban tem ni ka jing wan jong ni khyang jingpang but ladang i don kam bangin hapan bu ya ki positive cases hakini ki corona care center jong i ngit scam ba da ka jing penya jong district administration ringkat long bat ki nong yalam ki jongi ki badan long ni bat ki officers kan ni corona care center kan ai ya ka jing syakri ke bobit ke biang ke biat bet ke biat tenti bat ke bahun ya baro lang bat kan long ru ka jing so sarong yangi ha kan ni ka jaka bat kan ni ka district hi baro koi bangila ban activity kan ni corona care center namenta ka jing bet jing biang jong ki pat nok jong snong jong kan ni ka than hi baro koi ni ai ngo ye snong kham tam ki bo fair keleng saudong jong kari khasi jantia garo barok tiba ai kti kamon kti kadang ini banerap ini ban penbiang ba ki baro ki bedei bat kani ka khlam menta kinlong ki bayaj bejanti bat ngila ban ya kendo ya ki jing e barokhat da ka jing e trailang ka jing e don lang hi kawai bat kawai hi ka jing ya trailang gumni kalong ka boringi barkhat ka ai men siamingi ya boro iwei piwei bangingait skam mangin job hi kani ha kisngi ki banang tiga jingte kalong beitnat bro artli ki building ki along ready ladagi katkum ki jingten jong DHSMI ban bekre no daga banta ban sna ya ka corona care center ban ai jingeda ya gitu ki bayo ya ki jingpang corona virus tin kaliang ke jongi ke health department ila ong ye DMNHO ye DHSMI ban pen le ega ba feasibility report ke babiang kanang berangkat bagade DC juga administration bala ban penbet penbiang ye don kam kumno bala ban bono ye gane ka we ne ki corona care center hang ni pori boy district kuma fitip bahari boy district jongi po state Meghalaya lanang kiu kani ka jingpang coronavirus te da jing ladang imyo ye gini ki building ye jaka bungin bu ye gitu ki positive cases dan wara ye jing ye ngi baro ko minong susno de na tagadaw ngi sim ye gani ka lat gani ka kabu begini artli building ki beitnat jong GNM school ni po paham sim Ribhoy district la long ki bala ready kena mensnano ye ki corona care center
juga poru ngelawan pet ya kente po bernai juga MCH hospital hangte po sning katu mentaru kadang ya kejing tray tambah dang day na kadaw juga lockdown bun ginong tray gimdon su ben pendep ya kam tiga taru ngelaong ya health engineering wing iba shala wadi pet ya health engineering wing executive engineer dang taru SDO bat nagaliang jong DMDHO badi DC bikin ai ka feasibility report ba kalang long ready ne ada kalong ka main building ni kalong ki quarters lagi long ready bersina no ka turu ka wain neki Corona Care Center ke bahab ani po Riboy district tiga ni kadi kejeng pengkreat nagaliang jong health department ke jongi tiga aku boleh sibun ni kirang ba snong ni snong baro ni kit kam snong kini ki COVID management committee kini ki frontline warriors ke betray khmat menyada ini yang jimpang ya aku boleh ki sen bangingit ngini yo lah ngini yo hi biang banyetrai na gamanta banyada dalam ta untang ni kunyang coronavirus di kilang le nagaliang jongi lokal MLE ringkat bad pilu di department ben pendep no kloy ni surung tang bangi subu tentative deadline bangi kwa ban le ban la ban inaugurate no igni ban plan no igni how khat sound ni khat sentrik independence day jung August subu tentative deadline ge em ni kadi mentah hi temporary kalong ke Corona Care Center di permanent hi gande ke institute jong ka GNM school hi kejing temu kumbala lam khmat daki ikir urang ba kalong baya kane ka project ka GNM nursing school hong ne nong po gade ka bala hamslem ka bangila hapan long operationalize ya ka but ngidon ha kane ka por ha ka bagan ka klam ka wan ban len shop ya ka perthei but ya ka ri ya ka jelah gidung ya bro ko de na ka daw ni iru ba ga jing nang kiu jong ki case positive case ha po Riboy district jong next sa is Khasahil kala ade ka Riboy district manta jing don positive case ti kum kalat jing yada bangin long gi bala pen khre lupa menin ha ka review meeting ka ba hilong haslong jing don dekat i honorable CM i speaker honorable minister jong health ba hek bat ki ginong yalam ki don ngila yo ban raise ki ki issue ha ka ba nyele ban penlong ban operationalize no ya ka ne GNM nursing school hang ne pam sim nong po te tak tak daw ni sngau ban ai khubele i ba hek bat ka team ga jong i baro na health department ba ha ga ju ko por bang yo penon kam kum ka Corona Care Center ya ka ne bat ha ga ju ko por kan serve ka purpose bangin la ban penlong kam no i ka ne nang ni sakmat ngi scam bau niu kunyang jingpang obo baro ngi khun menta in la ban tem ya kane ka jing safriang jong niu kunyang jingpang bad ha ga ju ko por kane ka GNM nursing school ru kan long functional lang ne sakmat kan long jing mentoy na ka banta ki ba nong chong chnong ki kun samla ki ban pule hang ne nang ta ka ki kam ki jam ki jong ki bat long ru ka jing rap ya ka shnong ka bodon hang ne ngai khubule ya ka po shnong pam sim ka bujon rangkat na ka por se ka por ki bala ai gani ke jaka ba dong scam banang ni sakmat ke jingi trelang jong ki dorbar snong jong ki COVID management committee khamtam gani di ke jaka ka bangi don kam ha ke jing trelang na kaliang jong ga bor snong paham sim kanang bangin yo ke jingi trelang ban penyaj baik ya renti bagi ni ke jing tumu na kaliang jong health department ban ya khun yang ni khunang jing pang kan long go bejo ha ka ba ya David kan ni ka jing visit nim ta singin so dap syada ka jing kemen bangin yo pat ya kan ni ka jaka bangin nak ban shift no full time ya ka Corona Care Center hang ni namar ko ma pia tip hi ka to ka bangi kalong makeshift system jong ni menta ka bangi pelong ha school ngam das ngo biang namar ba hang to kam da biang ki ni ki toilet facility eru kalong duna te ni kermen hi ba ada ka bangi shift ni wan ha ni permanent campus kan yarap shi pun yang ni ban la artat ban accommodate kambun ki badon hap dengan jeng sitom bangi la ban sumari ki ko bless you